keli ke jing keli yang ai pi menu ke de sien ke hadu ke bagi akan bat lujung kenran bat bagi berat iki jingkit ke wakia ini kejat kijau Laslemu pia kren bat utrai pia tuki ba rikadonu Laslemu pikwai Laslemu pidam hadu jeng Shai bengkan taba hatu laslemu bajing perkat kaso bado nut kamtik kijing bankia tipi kot Laslemu bapitip bu berkat yakin hatu Laslemu bapitip Laslemu pidip baon ai jubab bat kershan hakami bajran hatu Laslemu bapiat hajindro Laslemu bapitip bu berkat yakin dipikot you ulor hatu Laslemu bapitip bu berkat yakin bapitip bu berkat yakin boleh untuk belum juga amin Nginya doai. Ablay baukhpa jungi bahabneng. Sasisina trying idem hakislajat. Ki bakhuj bat ki bakentang ki jongme. Hakani ka por atrai kan rahat. Nakani ka yeng ka bakhuj bat ka bakentang ki jongme. Ban aingu yame atrai kan rahat. Bamelong mame batang mame. Ublay jongi
Try ni wan kejat jong keding panah kum ni. Ban mani yame, ban syakri yame, ban yaro yame. Try kan rat ngi ai ngo mentan ngi dang yo sngo. Ya kijing ruai yaro a try kan rat. Na usyakri jong me teman basan badikun. Try kan rat. Tu ai baka jinya keren ke jongi bat me kan long man la kapor man la ka klip man atrai kan ran namar ngi don kam ya me trai mi iangi kom bangi long kum ni atrai kan ran abangi wan kiu sha ka yeng ke jong me bat ki jingkit ki bakhya shisha bat ki jingmut jing perkhat ki bakhya shisha bat ka donut ka bapat atrai Henry atrai kan ran, ngidam hame atrai kan ran, ba me hi men pentingan yangi. Trai kan ran ngilar wai lu kajing wai atrai ban nyowi kajing kerku atrai kan ran. Trai me da kerku shisha atrai kajing em jongi, ba mi aya kajing em hi atrai kan ran. Ba kumni ngidang yaring men sim atrai kan ran. Ba ngidang don ha kayeng ke jong me. Ki bahayeng bahasem jongi ki bamla ban don ha kayeng ke jong me. Ki don hala ki long yeng leng ki don ki do ki nu ki jaka. Ki don ru ki ba don ha ki hospital ba ki jaka sumar trai mi yo I bat me tep bat me yangi I wei bat me don lang bat ngi hangno bingi don ba me long ma me ublei ubat dap dot ha ki jaka baro pari ki por baro. Dia try kan ran, menta try bingi don kum ni ka yeng ke jong me, na ki jingker ku ki jong me ru ni wan ra a try kan ran. Ken lihat ini senyang try kan ran. Ban no a try shaka kam ke jong me try. Mi yo I ka do nuot ke jong I ha bingi ai ru. Bad mi I a try kan ran ki jing shisha baro. Namar me long ma me u blei ba yo I lot, u bakar kulot, u ba ai lot atrai kan ran. Te trai nga kerpat walingi ai di kitni batlot atrai kan ran ki jongi. Hakanu kerukom bengi ai atrai kan ran. Pediang trai pat pun ko ki bikin long babet dengan baka balang kan benan kam na benta ka kam ka bakentang ka jong me. Trai hikai ngi bingin ai lut yala dia me bara trai bingin ai ki jing em ki jongi bingin ba la ka jong ka ding panah bat bingin bot ya me trai kan ran bingin len yala dia bingin klet no yala dia ru trai hen ringin kan mau betang ya me gerkuru ki jing ya seng sinot ki balong mentai ki arjaka. Try kan rat nga aingu ya me na banta ki syakri ki jong me ki besem banta ki ni ki sinot try kan rat badu pait lang jong me u balet atrai kan rat ting ada duai ha me atrai ba men kata duju umen sehem atrai kan rat jong me u badab dut ki jaka baro atrai kan rat ha ki ni ki jing mane belai ki jongi ki syakri ki batlot ki baduna ki bapop atrai kan rat ki bawat ya khmat ka jong me isen atrai kan rat ka balang ka jongi isen ka ni ka ri ba ka jaj ben reu ka jongi isen ru ka ni ka perthai ka bekan at ka be penyap iwe atrai kan ran henre atrai wat num no yangi pediang kini kijing ai ngu ki jongi don ringkat rubi pastor atrai kan ran ibasa hang atrai kan ran en ai ka jing hikai ki jongi atrai ni ki doctrine ki jong me atrai kan ran batu ai du atrai dengan das ngotu shisha atrai kan ran he ngi yang ngi dei ki me dei u atrai kan ran ai ba ka jinga dei ka jongi bat me kan long ka bajan bat kan long ka shisha man me I atrai kan ran ngi kombangi ngi long Sengowi kani kecing kerpan, sengowi kani kecing duai, sengowi kani kecing pan kejongi atrai kan ran. Nabi kini barok ni pan haka kerting jong me, utrai badunong peniem jongi uji sukris, menta badhadu halakarta. Amen.
tu blin kurku iba shining kri mujar iblay alam agapa pulis tang badwai blin kurku ya i temesan WD Chen bad i dalam kaji nanti cuci rai kerpang ke jongpi kapolong ka khubor bakot ingi magdi ni slok bat raji suhi halakaski di mentang dia manusia mentah kecing yarwai kecing roi berhemen siam banilam deki kon samaj kapalang garjangi bahkan katap ngasi osai khubor nak ketien kajong play Titung pen krea ekronot kejong ingin penteli kejong ujung perkat kejongi nak abang yang lang in yang nak abang penkrau ban yoro ke kerteng kejong trai marbau day ban yo kejing yoro kejongi in yaro lang kejing roai ka basan spa nyofue kerban in yang lang in yaro lang kejing kejong Chris unwan bat un perta bat un yalam no engi akat no kajingkiman kanlong
hakadonut kejongi iwei Thessaloni kalan nung abasaw kan rio ang nabautrai unwan yarna beneng berkejing risa daka ketien sawau angel rangba pada keturai ublay berkita kibayap hau kres kini amipan jua isyakri ublay ubam tang menta hendrai ubakloy banwan nadien banwan saw no yang abadi pi hasngap si parlok na ikin yinyo kumtaw ublay ubakloy wan man saw ni hendrai haswa katapat kadai yang abadi pi bagin ai kejing ero in ai kejing mani kejongi marba udai banyo kita kejing ero kejongi ini ero lang kani kejing ero pang milang bakra Pastor GS Umbi
ki pesan jong kabalang kejongi ringkat bat ipi ki belong ki dekat ke komiti balang ipi ki para benpiit ki bedon hakan kopor ki para benget jong kabalang ban ki balang ki bekan tup ipi ki long khpa ki long keme ki samla bekebret ki beet Mesti kabo kenika nok pai sengi banai khoblei pi iwe hagar teng ke batiang tam hagar teng ke badan bertam ke jong nim jugi uji sukres bat ngai ngo yu blei ba penyeng akum ne preng jong pi lingba kene kopor kham tam ngam ne slok ya kene ko khubor na ka ktien ke jong blei dia beda dengan kubur kerjonga kini kopor nganam ai ya kasamen nama ngasong tu lajan man kopor ngaju ai kasamen hi nakawe ka sandesh ka baipat ngaju ai ka doctrinal teaching nakopor syakopor bat ngala simpat ini karai mangan ai ya kini ka practical teaching hakaba kan ka topik ka manga ngala jit ketika topik kepada kampai ini komki Kristan, ya kaya kepanggil banle man lakas ni. Jangan orang lupa ketika topik kepada sultanat ban syashkor banyak keren banyak selok. Daripada ketika topik ru kepada ban penterikam. Bayu lese kani ka jing hikar kan long ka kham reng la duai yo blai baling ba kan ka khubor pat yak ka pangin sale ling ba kan practical teaching ringkat kan ka teaching ka pangin sako ngo bat kumju kata ka jing ka bas kham ka jongi how try Jesus Christ kan nirap ingi mengela ban poi syakata ka bangi ngi angnut belong ke jingim bom jikut hi tika topik abangin ya pusan kade sapang ke jingkhat banlong sordar ubashisha ke jingkhat banlong sordar ubashisha bangan keren sapang kane ka Christian stewardship lene banlong utau steward lene banlong utau sordar ubashisha katkum kaketien kajong ublei tikbabun kijukuli uei uni u sordar lene uei uni u steward bangiju asngo nakapor syakapor ngiju asngo bakidan kini sordar jong hima kibapher ngiju asngo kidan kini ki steward kibatrei ki airlines kiba ai ekjing sakri ka jongki ha ka kam ka jongki di hane ka por pang ini pet chapang tau sordar ubakanja mensiam ya bau jisu khat yangi kum kibanget mangide ban long kumta the gospel u Lukas kalanong ka khat ar ka khat ka sopo ar bat ka sopo lai liman ka parshil u jisu wangomne baru try ulaong unote ubalong usordar ubala ban shania baru bastat ya uba ukenrat jong u unbu halor kiba hayeng jong u ya ban ai haki ya la ka benta ka jingbam hakapor babyang suk uta u shakri ya uba ukenrat jong u haba uwan un shem baule kumta di hangne hakanika lenong ka khatar yung gospel Lukas itu kita khat ka sau phuwe hadu sau phupra kade ka pharsi saphang ushakri babha baru shakri boman
di hang ning ne pet chapang ulu sakri ubabha bolong tau sordar yak pau jisu ulong suk kumuta usakri hakabala dau kanra jong u wan shem yu ba ulale kumta teknik kentien sordar lani steward kamut utau kenja overseer kamut ru utau kenja manager ne utau contractor lani utau custodian hakaba utau try master lani ulot jong uta ya balasanya ubalong sakripat ude banle ya takikam ya kabala benshat hau pada takikam ya kabala benshat hau pat ude ban ai jingken di habang kren sapang kan ka jinglong sordar kadon ro kata ka jing ai jingken kata ka accountability menghaban ai ka account ayu mengilale maka takakam ya kaba rasanya hangi dekane banlong sordar kade ka jingkhat ka balong hakli tam e jong ka jingat kristan ka jongi baladang lala banlong uta sordar uba shisha ngindang kata ka jing saus kem kata ka guarantee nakabenta ka jing im bom jukut ringkat perutra jisu ubalong utrai master ulot jonga bat jongpi tenmar bakani ka deka teaching tongine pej ikini ki lightly ki benta yakaba ngan sakado hangni yakini ki benta hae mangide manlong kita ki sordar ki bashisha haka jing im ka jongi to ka benta ka peningkong banlong sordar ela ka jong ka jing im de ka jing im hane ka tho ya ka ne ka life ka jongi ka jing im ka jongi ka ba man la ka sugi ya ka ba tra jisu hadu menta udang ai ngi ya ka ne ka mensim mangin im ha ka ne ka perthai bat bangi de manle ai pat na ka banta ka jong utrai jisu dia bekran semang ka jing im ka jongi ha ka ne ka sla perthai nginam lak tam de kran ya kini ki banta ya ka bangan sakado hangni shaphang kamet ka jongi di habang ya perkhat shaphang kamet ka jongi bun singi klat no bang ka met ka jongi wala ada ka de tang ka khando hare pat ka de ka ba koror do kata hakabau bleu la ai pa imsem khoj u jong u bon shong ne shong sa hapo kani ka met ka jongi baru de ble pa do ba ai pa ingi ya kata ka jing im mengin im ngin ya ala ka ski katkum kita ki jing don kam ki jongi ti habang kran pa phang ne ka met ka jongi ngi juklat no ba ka long ka banta ka bang hap ban sumar iwe koren ka lenong ka ban rio ka khat khandai bar arpho upol ongkum ni hatu phimtip bakata ka met jongphi ka long yeng shong umansim bakhot ubhapo jongphi yoba philayo na ublei bat phimlong ki jongki hi namala thiet no ephi da ka dorba ten markata tupunan burom yo ublei hakamet baka mensim jongphi ki balong ki jong ublei ti hangni habang kran chaphang kamet ka jongi ublei khodingi ngide manlong ki teksorar ki babha bat ki bashisha nakabanta kamet ka jongi kabamut nyaban sumar bha yelede yelese ngedon yakini ki jingmlien ki basnio kini ki jingkherni ka ba mangi ngidang yakun ngidang yasat halakasui bat bomboseng shajab kita ki eke ki belong ki jing pensoi bagi kita ki bor ki ba nabar jangan ke perthai ki ba penlong ingi bangin lepop han ka met ka jongi ting haban kan mau mangilong kita sordar
jong dengan met ke jongi ke bau bele ulai hangi nghaban ri nghaban sumar ya ka ban nghaban besar ya dengan met ke jongi kandang mengilap menyo itu ke borpat ban syakri yo trai Jesus Christ dongin dua yo bele ba on ai ngi ya ka jing start kumno mengilap sumar jong ke met ke jongi menginyo itu ke borpat mengilang sordar ke basisha nak banta ke met ke jongi tok banta ka arah bangi keren sepang ka jing imro ngimla ban keren sepang ka donut ka jongi lani uta u hat u jongi de ladangi pulih proverb kelenong ka besau ka proverb ka besau ka khot bat pholai ong to recap yala ka donut nda ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim kasam ka bakhandai pho ka khat ka bakhadar ka ong to hikai yangi banyo ikisungi jongi kumta mangin pinyo ya ka donut ka jingstart tiabe kran chapang kan ka donut ka jongi kat kum ka jingkai ka jong jisu ong ban ka donut ka de ka bantap pedeng jong ka jingim nak donut ka jongi ka mi ka jingpha bat ka jingsnio Mat ek wami nak sentur ka jongi ka dek wami nak ba jeliu hi jong ka donut mau tra Jisu ong yengi manghaban sumar ya la ka jong ka donut namar bu masa ka donut jongi ka long ka ba syukur ting ju ik jongi kai jong ka ne ka pertai ki ong follow your heart bot bet ya ka ka ba donut jong pi ka ong hadekat kum ka jhi kai pat jong ka Bible nyapan pikir nyapan sumar amar bomun singgiran tak donut ka ba syat syukur yengi tingam balong hangne nyapan recap ila ka jong ka donut nyapan dwairu yo bleun aingi ka jing start kumno mengilapat man penyok ka donut ka bekhoj ha ka jing em ka jongi amala da ka donut jongi ka khoj ngilapat man le ti kam ki ba crown na ka banta ta jongi Jesus Christ nakapor sya kapor. Tas kowe ka bantah be kren sapang ka jingim ka jogi. Ngaben kren sapang ki talan ki jogi. Ki talan ki balong ki sap mat ki phang ki jogi. Kita ke jingla ki ba ngila banle ki ba uble ula ai wala shania hangi. Dia ben kren sapang ni ki talan ro ki kren sapang kita ki skills kita kisap ke kerpang ke bau blay ula ai hangi teu blay ai hangi dan ya kasap ban keren dan kasap ban duai dan kemudian kasap ban ruai ban slok mat kumta ter bagi dan kemudian kisap ru ke bala man shna ban draw ban pin mat kumta ter di habang keren sepang kita ki parsi jong ki talent naki gospels tra Jisu ong ba udon uta uwe ukenrat ubala shania haknik sakri ki jong u yo we la ai si talent yo we la ai art talent badi uwe san talent badi ne konrat la le chak ka jing le ka jangai ka jong u banda la wan phai pat wan pan jingkhen tim unu bla yo art talent ula penroi south talent uni besan talent la penroi hadu sipau talent reka long bak basongsi yaune beladan tang si talent shim la long tau sakri wa bha ula shim nya ka talent bar ula bo ha khando bar shim la ban penroi bar ban ai ro jong konrad ro jong u ha kata ka jing wan pan jing khen jong une u konrad u jong u ti kenik an ki konrad ki bala penroi bon sha ula ai su haki ande haune woi pat bom sim la penroi la kata ka jong ka talent ula yo ya kata ka jing penstom nau ne u konrad u jong u de kom ki khon kristan hang ne ka pen kan mau yengi mangi de malong ki sodar ka basisha ka jong tra Jisu kat kum kita ke talent ki jongi ganget scam makatalan ka jonga makatalan ka jongpi kaya pher hetongin kan ma hang nong noru kat kum kita jing ai ke jong ublei hangi
ngin pendan kam hok ngilang sodar ke basisha bat ngin pendan kam talen ke jongi ban pendroi ya ke hima ke jong uble de ngisung thu ang ni babarong ngilang accountable nak banta yala ka jong ka jingim yala ka jong ka donot bat kumjo yala ka jong ka talen ka botra jisu la ai hangi ladangi pule Matthias kanang bukhan re ka dekat ka ba arfusau arfusan bat arfun re ko angkum ni anda kom tau jisu la ong haki senran jong lada uno ru umon banwana dien jonga tu ai ba un len yala de unra yala keding pna badun wan bot yanga na ba unu nuru ba mon bat pendim yala ka mensim undu no yaka ba unu nuru ba do no yala ka mensim na ka benta jonga un syam yaka na ba ubri un mento ayu lada un yo yaka perthai baro bat undu no yala ka mensim lani ubri un yapli da yala ka mensim de hang ni lingba kini ki benta Matthias khanri lonong kedekot arfusau hado arfunria kane ka kren chapang kata ka jinglong sordar halaka jong ka jingim bautau bolong sordar basisha utau bolong sakri basisha jong utrai jisu uhaban len yelede uhaban dinai yelede uhaban ba yala ka ding pna bad uhaban shania apat hakamon jong tra jisu ubala ban penimpat yu del ong hang ni utau bamban ban pendim mila jong kemensim un sadu no yaka hari utapat uban du no nakat itaki ai nak bantau tra jisu un sa syampat yakata kajing em kaba kerhai balong ro hang ni kan manto ayu lada ubri uyo lot yak perthai handre undu no yala ka jong ka mensim namar bo mensim kom ki khun kristan ya klat no mengiem hakan ka sla perthai tang shipor yala ka jong ka jingim ngim dedicate nak banta utrai Jesus Christ ngiem ngiyat hal ka jong kamon nya boteng ban sakri yo trai Jesus hering klat no pat ka jim ka jongi kalong ka ba lengkot ngidang struggle ban long kita kesar ke basisha nak bantau tra jisu haka jim ka jongi Hebrew kalau nang bakhandai dekat at punya ko ong de kombala bu haki breu ban yap tang shisien bat hadien kane kanwan ka jing bishar de hane Bible ko ong shai ba mangi ngin im tang shipor haka bikesi ka jing yap kan sawan berhadian ba mengi ngin klat no nakani keperthai nyaban yang pat hakmat ka khet ki jing bishar ka jong ublei barangai ba ublei unsa kelipat yingi ayu phlale ela ka jong ka jing im kum kita ki sordar ki ba shisha te kana kamat ka peningkong ha be de jong sordar ela ka jong ka jing im ka khat yingi mangilong ki ba pikir bat ki ba sumar Iwai Petrus kelenong kebesan kedekat bawa pera kong topin le adekar topin yasharai nabau tau nongele jongpi uba usaitan kumusing uba kerhu uda yat keleng uda wat kenang ya ununuru ba un yo nguit teli ding haban dwai yo blei un aingi ya kabor ya jing start kumno ngila ben yele ba une usaitan ubolong musting ubakerho ubapersang man pen khalam yingi nak jingai bat kham tamro mengin longpat kum kita ki sakri ki sordar ki bomman ki jongu to ka benta ka baar ka jinglong sordar bat kopor ka jinglong sordar bat kopor ka jongi lani kata time ka ba ublei ulai hanga bat happy diladangi keren sepang kopor ne ka time haka Bible ka jongi nado ka kitab Genesis hado ka kitab jingpan pau ka keren bet sepang kopor haka testament ka berim ya kopor
lakren de kisngi kitayau bat kisnem daga ketien Hebrew kamut kita ki ayam olam kamut kata kopor ke duration jong kesngi yom kamut kanu kesngi bat shabwa kamut ka tayo makini kitau ya kata kopor hi diladang ipet sa testament ka bathamaro lapan kanu ketien Greek Chronos kamut ka minute lani kasnem bat kumjo kairos kamut kata ka divine lani ka appointed time ka jong oblay malapanan kam da ka ketien Greek ion kamut kata kopor bajrong dia bekran japang kopor ngilaban ong baka de ka kanja resource ka oblay uai hangi ublay usang hangte habneng berupet yang apa dia pibat ke im akan ni kesela pertai ayu ngile ya kapor maka kapor kalong kabakoror hadu kata-kata hak babun sing ngejuk kelat no bar ngejuk pulut kai ya kapor dabang ngile dek tekikam kibalong kibom seiso dia rangi pulih kitab Ecclesiastes kalenong kabala kedekot ke beningkong Usim Salman uang kadang ayam kemudian kapor ke barok habneng bat hak kendo kapor ban kha kapor ban yap kapor ban kemen masongsi kapor ban bread kapor ban wat kapor ban ri kapor ban kat kapor bandan kathma kapor bandan ka jingsuk Usim Salman ubu ni jengkelin ni dekat bakandai pat kajing mantoy ayu unyo utau batre hakata kaba utre shitam Usim Salman usung thu ba habau bleu labu kata kapot baka ayam hakani kasla perthai ladang ite shitam ni kita ki kam ki ba yade tang ki ki bakan cha perthai andan jing mantoy ayu maka kita ki kam ki bangi pandai pani kasla perthai kin sakut no hawe kesngi maka jengkeli ka longpat ayu ngila lepat ya takapor ka bolong investment nakabanta ka jingim bom jukut dia be kran phang kapor ka dei baro nangi nya struggle ngedan yela kejong kidau ki paman la kasngi nya boteng ki kam ki jam ki jongi bo meseng kum ki banget nyong ngem don por banwan jeseng Nyemdon por banwan komiti, nyemdon por banikit aba ikakam kajong uble, mangarang bon kam kita ki kaba ngap ya kaba ngarang de ban pendep, ngarang bon kam kajing pule kajonga, ngarang bon kam hakani kakam ke office kajonga, ke business kajonga, bat ngan sakri ya uble ngan sai kapor kajonga, anda nga lasong thaj, ting em ni kajuk kaba mentah. Kabang iong ngim don por menshwa ngim pat yadeng baji lot hakikti kejongi hendre ngedon barok kapor hakaperthai menta ngidan ke baji kabang ideng hakikti kejongi ngidan ke baji hakini mobile kejongi kabang ijo pet man ke second man ke minute man ke kenta hendre ngiong ngim don por diunong tho jena ke sam ka life way Rakhat khatsan ong kumni ki ayom jonga ki long hakikti jongme do pelat yanga nakikti ki nong shun jonga batna kita ki ba be ben yanga tinu nong thau jone ka sang sung thu ba kita ki ayom ki sngi bat ki por ki long ki ba koror yak ba ble ul ai hu baru dwai shoble ong ko trai pelat yanga ki nong shun khnang mangayo pat man ai yak ta kapor man sakri tang yame Tiu Apostol Paul ong kumni ksithi ka jongu Shaki Ephesus kalanong kabasan kadakhat kabakhatsan makabakhan ri ong kumni dokmi bha te kumno phian kum ki bom start handre kum kita ki start nakabasis pa yakapor nabakisngi kilong ki basnio nabakomta tuwat long phi ki babit Ada ke champang ke
kamon utrai. Ti upol usyam bagi ni kipangit Kristan hapo kapalang ha Ephesus. Kilong kibriyo, kibabit, kipulut por, da kita ki ake, kijing bernya, kijing sobha, jong kini kepertei. Hari upol pun kan mau syeki. Banamar kilalong Kristan, kimlong lalut syuk. Bikin le kita ki ake kikam kijong ki. Kumbagi jole shwa bikin long Kristan. Dipun kan mau syeki, baka tak appointed time. Kata kapor, kalong kapakordor, kabagi hapan siuspa. Baru orang yaki tolong mapi, kita start, wanam long, kita biat, kumno, mafin manage, ya ka time ka jongpi. Diskawai pak banta proverb kalanong ka arfway, kada khot ka besan, kijingmut jong uba minat, ilam tangsha ka jing kerhai. Handre uway baro uba kerke tang sha ka jing kerdo. Tehang ni manik proverb ka arfway kada khot ka besan, ka keren syapang jong utau breu uba minat utau breu uba start utau breu patre shitam utau breu uba la dedicate bah ya kapor ka jong bat komune breu patre shitam da shisha la ong hang ni la kado bounce emat ka jing ka ba kerhai namau breu shem la boteng ula 3 minat halaka sungi bola 3 kita kikam hagajing kerki jong kapor. Panama kata kita kikam ke jong katkum ke investment ke jong kita kapor ke baula ai kalalong ke bau blay ula kerku yu. Baram semula poi kata ke jing kerdu jong ke jing im. Deling mana kamat ke baar sepang ke jong sodar bat kapor. Tungin duai syau blay. On ai hanga pada pi. Ya kata jing start ka basisha kumno mangin le mangin pulut ya kapor mangin manage ya kapor ka jongi ka man la kasungi kumno mangin nang ban prioritize kumno mangin lawan bu ya kapor ka jongi ma kapor na ka banta uble to bring rap hingi ngindan mangin la ban yo ya kapor la kasungi hapring jibon kam ka jongi mangin puli bible mangin ya duai si yang sistem kum ki meki kapa barki khon barki singi Sunday tungini pelat ya kapor mengini wan jeseng lang si yang sistem bat man laga singin kan mau ya kapor ngin sakri ya ublehi hangno ru to kamat ka balai maka bakhaddo ban long sordar nak banta kijing don jing em kijongi ban long sordar kijing don jing em kijongi ki resources ki jongi ki balong katkum ki jingkerku ki jong uble dehe habang keren chapang kita ki jingdon jing resources ki jongi ka keren chapang ka spa ka phau ka jongi ka keren do chapang ka property ka jongi ki jingdon jing ka jongi katkum ya ka bau ble la kerku yanga bat yepi to ka sam ka arpusau kali banding ong gum ni ka khandau ka long ka jong utrai bat ka jingdap jong ka perthei bat ki besong hagai lenong ka baar ka khat ka bapra ka rupa ka long ka jonga bat ka ksiar ka jonga ong utrai ki pat Deuteronomy ka lenong ka bapra ka khat ka khat pra handai to men kan mau yo try uba belai jong me lamar ulong ma uken uba ai bor ye me ban yo ya kaspa bad un yo pen scam ya la ka jutang ya ka bolo smai haki kapa jong me kumba hakani kasngi de habeng kran phang kini jing don jing em resources ngi hang ni ba ude ubelai hi ubalong kle ubalong try jong ke baro kan ka khando kan ka perthai borok we ka de ka jong uble mau de uble pat upa pandap ita ki kini resources ki badan katkum ka jing ai sobha ka jong u bagini ka we ki bantar ki kren sapang ka rupa ka spa ka phau ka jongi
Bakini kidai kijong ublehi. Bau dai ublei ubakurku yangi. Ngim dai banklet. Bakum ne kamang yelong mentah. Ngiyo kaspa ka pau ka rupa. Kayeng kasam ka bam ka di ka bahala ka sngi. Dai da ka jingla ka jongi. Hari ka dai hi da ka jing ai sobha ka balong ka jingkurku ka jong ublei ha ka jing em ka jongi. Di habe kren chapang kan ka mat ka balai hang ni man long sorot pa ka jing don jing em. Ni haban dwai ya ublei. Ni haban pan ka jing start no ublei kumno ngila ban long kita ki sodar ki bashisha yak jing don jing em ki jongi. Kumba ublei la khot ingi mangide man long kita ki sakri nakabanta kita ki ai ka ba ublei ula ai hangi mangin manage ba de laringi pule yakani ka gospel u Lukas kalanong ka ba khat ar kada khat bhat khanda ar phau bar foi kong komne bangan ong halaka mensim ko mensim paron shibun ki bala bo lopa labun snam tu shongsuk tu bam tu di tu lekmen ada ublei ong hu ame ubabit hakani ka mit on panno e kamensiam jongme name te jongno te kinlong kita ki ru ye ka bamme lakhre lopa kumta ulong utau bo kensho lopa ya lade henre ubam long riubha sha ublei te hangni kade kawe ni kita ki parsi ye ka bo jisu pat ula kren chapang kata kajing pen langspa kajing pen langspal ane kata kajing it sebai di hang ni utra jisu ong syapang ta ubriu spa ubriu ubadan ubaem ubiang lu nadong sedong mara kata kajing paho jing pahai kajing ukren sarang uong ya jong kemensim tu syong suk tu bam tu di tu lek kemen namar ki bet ki biang hari utra jisu por ong yono ubriu ame ubobit melapan lang spa katne hari tu tepat tang si klepmat anda ubleu wan jingko eme anda shimna kemensim ka jongme ayupat melaban le yakini kijing kenshow ki jongme tene parsi ka khat ingi mangide melong ki sodar ki basisha nakabanta kita ki resources ka baublay ulakurku yangi mangilong kita ki bakiar nakaba lumspa lane nakaba itsbai de larangi pule iwe Timothy kalnong banre ko khat ka basipau kongkum ni namaru thiet jong ki kanjabas ne ubaro kalong kata ka ba itsbai ya ki badan ki ba ki be shata bakelam bakla yaki nakajinget meladungru yaki dakita ki babon ki jing sngosi de bandan ni kaspa ka pho kam day ka pop idan kam ni kaspa ka pho ngin pentlun ki kam ka jam ka jongi kham dan ngin ai sika kam ka jong oblei haiba ngin iet ngin mane ya kaspa kalong ka basnio namaka nepat panlong ngi kombangi mane blade how ya kaspa ka jongi bat ngim sakri shu ya oblei momusangi klat no bangi em shipora kani kasla perthai iwe Timothy kalanang bandar dekat bahnyau ko angkom ne namar ngim shem balam ai ru shaka perthai man ngim la man le ket no ru ai kapumut ngiwan lingkhut sakani ka perthai ngihaban le phai lingkhut ru anda ngila klat no nakani ka perthai watang shitengka shinaya shisukar nginamla manra shanoru kini keke ka manging ngilalom ngilalang ngila penlang hakani ka perthai kilong tang shipor deng na kamat ka khaddu hangni ka khatingi mangide manlong kita ka sodar ki ba shisha ki panan kam hok ila ka jong ka spa ka pho ka pisa ka pelang ka jongi ka man lagasngi bar habang pusan ne ka mat abang apet kaman ba sakadiang ngayui
bang ia men ka juk jong ka jing rispa rangi pej manta khamnyar bandan ki baduk ki babun hi ki dei ki badan ki ba em hade bang em pat hakata ka juk ka balong materialistic ka juk ka balong materialistic ki babun na ki brio ki be tang ki tak ek ki balong materialistic da ka jing don ka jongki ya ka spa ka phau ka jongki ngi bagi brio mata ki pelut shibun ban shna ya ka yeng ka jongki ka ba he ngi bagi don ki brio ki ba thiet ya ki kali ki ba remdor na ki ba remdor tan dan ki brio ki ba thiet pat ya ki ni ki tiar kitar ki gadgets ki tiar kitar komputer ke mobile ke remdor bat ki sarong namar ki download kita ki spa ka phau jong ka parthe te have kren pat chapang jong jing a kam ka jong uble wala ringi shipon ki para bangai ka uble la kur khu ka do kat ne hari hadu mantak nanda patang khandiat ki ba ai shakam ka jong uble te ban pelut pisah na mantak ki ek belong materialistic kalong ka besuk te ban ai shakam ka jong uble kalong ka ba e pat ka ba juat hadu kata ru te ngin blame yano nyaban blame yelade nyaban blame ki kimi ki khpa ke jongi hi ki ba umshim la yalam yangi nakalenti ka bade khamnyar ba kimi ki khpa gen oi ki khon ke jongki wanang war ki taki ke jong na perte wanang war ki ki belong materialistic wa de ke kanja mensiam hari ki ba bon pat kimi ki khpa dan ka juk ka jongi ka bamanta yang ban ki khon ki jongki wat khuslai khon banam khuslai shu nakabanta ka ban sawan amar kat ne ngala penlang barkan ne ka jing penlang kandap namanta jongpi berhado ki khon ki kiti bar ki ksiu ki jongpi ban ngi ki me ki kpa manta ki dan ki ba shibon ngot ki ba aili ki khon ki jongki hakajaka bakin yalam ki discipline ki khon ki jongki kalenti ka jong uble handrai pat ki long ki bakla ban ai ki khon ki jongki katkum kita ki jingkwa katkum kita ki demand ki jongki dengi khon ki kiti mantarang i bagi demand shibon na ki me ki kpa ki jongki ki khon ki ong ladap ngamio scooty ladang ngamio kali nganam tre menit kelas namar ngamkwa pansyong taksi batkum ta ter bani kimi ki kpa manta ki haban sacrifice ki haban shim na ka lon na ka banta ban thiet ye kita ki tiar kita na ki khon ki kiti ki jongki bar kham tam ngi i hakan ka por ka manta ni dan kam bha ya counseling ha be dai bat ka ne ka banta ban long kita ki sodar pak jenon jing em ki jongi bar kham tam ye le se ngi ha ban ye slok ro na manta kimi ki kpa kin yo ta jing start komno bakin nang banyalam ki khon ki jongki hakalenti ka jong uble tingi emron ka juk ka jongi ka pamanta umtang baki eke ki long materialistic ngi emru hakata ka juk ka bangi kwa buram ki babon na ki para bangi ki kwa ikata ki rong phong jong ka parthe baki pelot ki tak investment ki jongki hakata ki eke ki jong kane ka parthe bangi haba ki dan ki ki kam ki jam ki por ki bakmen ki em ki yeng ki sam ki jongki ki jing pan khong jing pan khre ki jongki ki long ki ba i shirkhe ki long ki ba itieng ban pet ban ngi ba ki ni ki badan ki ba em ki pelot kat kum kata kat jingla ka jongki bara ki pelot ki ta ki ba maki ki dan ka long pat kum ka jing pan shoi ki wei ro ki bam dan ki bam em ngaji dan ki bon ki neki para banget hakapor yang khawai dawai ki aban simru nakalon lane ban pan kalyang nakiwe namaki kwa ban ya ban yaringkat kerdan bagi ki wei pat ki penlong ya ki jing plut phut ha ki jing em ki jongki ding em ne ka juk aba ngia compete iwe ka competition ki eke bakan ja parthai ka jorba ane competition ba ke bukan ja mensim kata kamdan dan mar kata ya banduai ya uble baling bagi jukur khu ke jangu
Ini dewan long bak kisar ke basisha bak ke bastat. Kumno mengilan penyat la jong ke jingim kat kum ke jing ai ke jong uble. Tengah khot ingi hakani kan opai sungi. Mengilong ke bahun tang halaka jong sep. Tungin me kwa extra kata ki spa ki pho jong kani ka perthei. Tungin long simple bari halaka jong ka jingim. Ngin im kat kum ka jing don ka jing la ka jongi kat bau ble ola ai. Kanang la ban lat yang jing pen shoi jong kani ka perthei. Na bala ngi kwa tam nak ka pangila ban kersan yeledi ka belong persya lane ka belong kham tam ni ko sep ka jongi. Kan pelong yang ngipat mengilet ki kam kilat kelenti ki bamde kenang ngilan penhun ya ka jong kamet ka jongi dekum ki bangai haban kenma baka pisah kalong badon kam handre ka kham dan kam bakalong yangi kumno bangin pandan kam dongin dwai obles kumno ngilaban manage ka jong ka pisah ka jongi kumno ngilaban manage tu ya ka pisah jong ka balang adangi pej shibon ki ba misuse ka pista jong ka balang kadang kajing penang kam bakla kajing bam sap kom ta ter lene kajing pulut phot ke ki bam don kam hada dang kajing sa ka jong blai le singla penan kam yat ka pista tang man penyar hima ka jong blai hakni kasla berthei to blai rap ingi saphang kan kajing long sordar mingla man lang sordar ka basisha ka jong utrai jisu mengilang ki sordar ki badan kataka integrity indan kataka honesty ngilang true yelade bat yelau ble jungi wa mangi nginget bat mangi ngisakri tungin dwai obleon ai ngi mengilang kita ki bestat ngilam lang particular haki ki baret na ki ba red tam bat bangin ya ken maru bu khat ngi mangin dai ban sakri yu lingba ki jing im mar ke jing la ke jongi dia pangi keren ro phang ka jing long sordar inam la ban keren sai ni ka bai pat ka banta ka jing long sordar na ka banta ki bai pat dia la dang la long sordar yele de ni haban kan marung de ban long sordar na ka banta ki bai pat dia la dang pole genesis klanong ka basau ka dakhat ka ba khandai ka ongkom ni dia trai ul ong haukan Syai u Abel u para jongme ute ulayathu ngamtip ngalong banga unong sumar u para jongamo ngihang ni bukan ade mo liyo sko ba ble lawat ilo jong para jong u Abel ukan hajing sala u deban batai be so ble ayu mulale nakbanta u para jong u Abel ade pang ihang ni ong penban ya ble hatung along unong sumar ya jong para ujonga am I my brother's keeper kapamut bau kan hang ni shim ya kata kajingkit kle bau long sora de lo jong para jong u tengah khat ingi hakani kajing ya kendo kajongi kamamal la kasngi kom ki para banget dengan kenmau ba tam ngilang sardar ya lede nya balang sardar banta iwe ru kom ki para banget nya bani keli ya perthau iwe kumno nyelong kumno nyaya lenti balada kita ki mengi kendo ngi i bagi dan kam ki jingrap ke jongi tung nyelong ki nong suma ki bajan na menta jongki bani rap ki hakamet pat ka mensiem ke jongki to ka banta ka bakhaddu haswa mangansyong utra Yesu ongkom ni gospel Matias kanong afusan nakabanta utau saudar basisha usakri basisha bar ubabha Matias arpusan kedekat arpulai ukan rar ulaong hau bha me usakri babha bat banget melaminat hakiba khendiat ngan bo me halor ki bobon tukhe let chapo kajingkemen ukan rat jongme nakbanta une upapaman pat dekat kebalai phau to berat no te yau tau sakri bamandoi sak badum ka bakham jengai hang taun long ka ba lenyar bat kajing kriat banyat
tu blen kurku ingin ban kubor hakan di kanok paiski nak benta keburom kejong ble. Amen. Tunggu push wajan ke jeseng hakan di kanok paiski. Yang yu ble ula yalam bingi ula kurku ingi laman benta baro ingin la pendep. Tunggu ni mi rengkat kejong ble lingba kan ni kapor hi ngani pai hi ngisam kejong ipat. Inda ruai kejeng ruai ke bakado jogan ni kapor kejeng ruai ke sanspa khandria adini kan kejeng ruai pan sawan ke pari pastor jengi de benci sumin bu kejeng dubai lingkot kum jui supply tru yangi la kejeng kerku penuai jing em jonga try to shim rap man ya alenti kim kisingi jonga baro par nam kejong me kin penyar mon ka jonga try to shim tu pendu ka jinglong rem hadono jonga shong ket ka jong me ai kan long jora sanspa khandrio jing in jonga try to shim Banyai kalen dikin kisi jonga baropa naga jong min
me ku frabi ya ka jindorong kat ke jom me badgi ning ba jori ko por ngela yo ban mani lam bagi jirwai ki jiro ki jindwai ki jingkerpat jing ai sha kam ko jom me bar ma sha skor we tien ke jom me abo khat jingi sha ka jinglong sordar ke shisha pendai ni tien ko trabi hagi do no dah jeng wajib berkhat ke jongi bajarab yang ikut fry bedeng jislot ke bon mengidon bah bangi osngo ke tien jong me ngin pentri kamru ya ka ha ke ji im jongi ke bala sngi khu jong shakri bol ai ni khu bor bedeng jongi ya jing shakri hakabalang bat kiwe lagi benta jong ka jing shakri bakar khula mak yeng sem chu hi borok we pala jingi da jing khu kan sai ki jame na kane ka jes lok ba thiang ha bagen mi ni ye bagen tang ka jame andap yengi da jing suk ka jame ka ba palat ye jing phang borok ka mri jai do no di jing mut ru ka jong ya kuris jisu tu da airu ba ka jing e ka pada biang ka jong jisu kuris jing e ka jong blai ka bana bam jukut lembar ka jisu lok ka jong men sem bu khoi ki jing kar khu ka long lai ho wi blai ki ni lon ka ngi wei pe wei ki badan ne ka jeseng menta bad hado halakarta amen. Apa